te nagalian jongi ka East Jaintia National Council hadin bagi layo lembaga lat pathai kubor ba nagalian Deputy Minister ba Preston Tuksong ubalong PWD Minister ula beta kata nahai badai ban maramot no kloy ya kata jingking kepada Pok Sunapur nama kene ke jingking kala krap lene kala pai haki benta jong ke jing sedang jong kene ke jingking hadin bangi layo ya kata kubor benta ke sengi nak yang jongi ke seng ila le jurip dalade ya kata ke jingking ba haki jing le jurip ke jongi ngilalap ba kene ke jingking ab jing masisha ya ki pai ba no le nangwan leng ba kene ke jingking te nakalian jongi keseng hadin bangila perkat sanibha ngila rai ban phana da ka jingtho shau PWD Minister ubalong ru Deputy CM jong ka jela ka jongi badai ban khang no chisndon ban ya ki kali lene ki trok ki bucket overload nado ki trok ki bucket ki limestone ya dewyong lene kinu ki jingkit ki ba palat ya ka khandai lene ka arton de ban khang no shwa kat ba ka nahai lene kat ba ka PWD kam patla ban marmot ya kene ke jingkeng nak benta ban la ya keno ke jingja ke basnosi nama kat kum ke jinglap jongi keseng na ke jingle jurip ke jongi ba leda ka sorkari lene leda ka district administration ka island ya kene ki truck overload ban ya lembaga te ke jingkeng kanum slab shu ba ke jingkeng kan sa urno lene kan sa do no ba kan sakta bha ya ka ya kayeng jong ki pagba na marngitip syai ba kene ka jingkeng lene unir sura bude ba peniso ya ki bon ki state jong ka thainat is ke jongi ki bayat len ba kene ka jingkeng te na ka benta banla na kino ki jingja ki basnosi na kalian jongi ka agency ngi kentu ya ka sarkar lene ngi dawa na ka sarkar ba kade ban pensange no ya ka jingya jong kino ki kali ki bakit overload pala ya ka khandai lene ka arton